Ïaroh ïa U Trai ba nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei sa shisien ïa ka por ïa kaba nga ïoh ban ïakren bad phi lyngba kane ka channel jong ka Portnet. Bad nga sngewnguh ïa U Blei ba phi sngap ïa ka khubor ka jong U Blei na ka sngi sha ka sngi. Bad ngi ïoh shibun ki phone calls ba phi la ïoh jingkyrkhu. Bad te dei hangta haba phi la ïoh jingkyrkhu, ym tang ba phi ïoh ïa lade hynrei ïathuh lem sha kiwei ruh ba ma ki ruh kin ïoh lang. Share ïa kane ka video lane phi lah ban share ïa kane ka channel jong ka Portnet ba ki briew ruh kin nang lah ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Kumba phi la ïoh diang jingkyrkhu, te long ma phi ruh ka daw jong ka jingkyrkhu ïa kiba bun ki mynsiem. Ha kane ka por nga kwah ban kren na u Matthias ka lynnong kaba 27, ka dkhot kaba 46 ter ter. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Te hamar kaba 9 baje U Jisu u la pyrta da ka ktien bajam, u da ong, Eli, Eli, lama sabakthani? Kata ha kaba long, U Blei jong nga, U Blei jong nga, balei me la ïeh noh ïa nga? Kine ki long ki kyntien kaba U Trai u pyrta ha ka diengphna, Eli, Eli, lama sabakthani? A Blei jong nga, A Blei jong nga, balei ba me la ïeh noh ïa nga? Hato U Jisu u kren ïa ki kyntien namar ba ka dei u ban kren, lane namar ba u jynjar eh, lane ba u sohsat eh? Hynrei em, hooid, kawei na kata ka dei ka daw kaba U Trai u kren namar ba u jynjar ha ka diengphna, tangba ym tang kata, hynrei haba U Trai u kren, u kren ruh ban pyndep ïa ka prophecy. U kren ruh ban pyndep ïa ka jingïathuhlypa, ïa kaba la ïathuhlypa, bad U Trai u kren beit katkum ka ktien jong ka jingïathuhlypa. Te dei hangta lada ngi pule ïa ka Salm kaba 22, ka kren bad ka ong kumne, ka Salm kaba 22 ka dkhot kaba nyngkong. Kine ki dei ki juh ki kyntien ïa kaba U Jisu u kren ha ka diengphna, ïa kaba la thoh da u David. U ong kumne, U Blei jong nga, U Blei jong nga, balei me la ïeh noh ïa nga, balei me la jngai katta katta na kaba ïarap ïa nga, bad na ka ktien ka jingkyrhuh jong nga. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ba u David u la kren ïa kine ki kyntien, U Blei jong nga, A Blei jong nga, balei me la ïeh noh ïa nga? Balei me jngai katta katta ïa kaban ïarap ïa nga, bad na ka ktien ka jingkyrkhu jong nga? Pynpeit dkhot ba ar, ka ong, A Blei jong nga, nga la kang mynsngi hynrei mem pynsngew, mynmiet ruh bad ngam sngap jar. Kane dei ka kyntien ïa kaba U Jisu u kren katkum ka jingïathuhlypa. Te dei hangta lada phi pule ka Salm kaba 22, ngin ïohi ïa kane ka jingshah jynjar ne ka jingshah kordit ka jong U Jisu, ïa kaba la pyndep shisha da U Jisu katkum ka jingïathuhlypa jong kane ka Salm kaba 22. Te dei hangta U Jisu haba u pyrta hangne, um pyrta kum U Blei, u pyrta kum u briew. U briew, namar u shim ïa ka jaka jong u briew. Phin da pule Philippi ka lynnong ba 2 ka dkhot kaba 5. Ngan pule kane ka por, ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei. To ïoh ïa kane ka jingmut ha phi kaba long ruh ha U Khrist Jisu. Naba haba u la long ha ka dur U Blei, um shym la ñiew eh ïa kaban bat ban long marryngkat bad U Blei. Hynrei u la pynsuda ïa lade da kaba u shim ïa ka dur mraw, haba u la jia long ha ka jingsyriem ki briew. Te haba la shem ïa u ha ka rukom kum briew, u la leh rit ïa lade, haba u la jia long uba kohnguh wat haduh ka jingïap, hooid, ka jingïap ka diengphna keiñ. Te dei hangta U Jisu, ka Baibl ka ïathuh hangne ba um shym la ñiew shuh ban ïalong marryngkat bad U Blei. Te dei hangta ha ka diengphna u da pynthylli ïa lade. Hooid, u la wan naduh 2000 snem mynshuwa, naduh ka sngi kaba u wan, um shym la wan kum uta u syiem ban kha ka ïing syiem, la kha ïa u ha kata ka sem. Bad ngi ïohi ïa u, la kha ïa u kum u briew ha ka jinglong tlot, ha ka jinglong duna, ha ka jinglong duk, ha ka jinglong kyrduh. U wan ban shim ïa kata ka jinglong mraw haduh ba un da kohnguh haduh ka jingïap ka diengphna. Hooid, ka diengphna keiñ, ong ka ktien ka jong U Blei. Te dei hangta U Jisu haba u wan ban shim ïa ka jinglong briew bad ïa kata ka kyrdan kum u mraw, ha ka diengphna u kang kum u mraw. Ha ka diengphna u kang kum u briew namar u shim ïa ka jaka jong nga bad jong phi. Bun ki briew ki ong ba U Jisu lada u dei U Blei te u la dei ban kren kum U Blei. Em. U Jisu un ym kren kum U Blei namar u shim ïa ka kyrdan jong u briew ban pyndep ïa kaba la ïathuhlypa shaphang une U Blei uba wan ha ka jinglong briew, ïa kaei kaba un leh ha ka diengphna. U Jisu u pyndep ïa ka jingïathuhlypa. Te dei hangta lada phi pule kane ka dkhot kaba 14 ter ter lei ka ïathuh ïa ngi bad ka da ong kumne. La theh noh ïa nga kum ka um. Ki shyieng jong nga baroh ki la lait pain. Ka dohnud jong nga ka la long kum ka bthing. Ki la um noh hapdeng ki snier jong nga. Ka bor jong nga ka la rkhiang kum u tyrwiang khiew. Bad u thylliej jong nga u da dam bit ha ki shyieng ngap jong nga. Ba me la ïalam ïa nga sha ka dewmet ka jingïap. La theh noh ïa nga kum ka um. Phin kynmaw ïa kane ba U Trai u la jhieh klak naduh khlieh haduh kjat. U jhieh da ka snam, namar ha ka kper Gethsemane u da jaw syep da ka snam. Ba kane ka snam ka jong U Trai ka la pynjhieh ïa u. Hooid, na khlieh la pynphong ïa ka pansngiat shah, ïa ka dur khmat jong u ki da bok, ki da ïakura, ki da ïathap, ba ki da ïabynthiw. Ïa ka met jong u la sympat keiñ haduh katta katta. ba ka la jot ruh. Na ka krung jong u ki da dung da uta u sum. Na ki kti ki jong u ki da sah da kita ki prek. Hooid, wat haduh ki kjat jong u ki da sah kein da kita ki nar ba la pynsdien ïa u halor ka diengphna. Ka Baibl ka ong ba la theh duna ïa nga kum ka um, ba ki shyieng jong nga ki la leit pain. La theh ïa u kum ka um, la jhieh baroh shi ïing da ka snam. Ba ka Baibl ka ong ba ki shyieng jong u ki la leit pain. Kaba mut hi, ym dei kumba phi i ha ka film ba u Jisu u dang biang ha kata ka kti ka kjat jong u, u la lait pain haba kine ki shipai Rom ki tan, ki pajat, ki pajut ïa u. Naduh ka por ba ki la tan ïa u ha kata ka jingbishar jong kine ki rangbah lyngdoh, ki la thap, ki la shoh ïa u, ki la pajut ïa u. Ba ki shyieng jong u ki la lait pain, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka mut ka don ka jingkynjut kaba khraw. Shu bud lada ka la lait pain lane lait ka kti ka kheiñ khliah, katno kan pang. Hooid, ki shyieng ki jong U Trai kim shym la kheiñ. Ka Baibl ka ïathuh ym shym la pynkheiñ kawei ki shyieng ki jong u. Hynrei ki la lait pain, na ki joints ki la lait. Ba dei hangta ba katno ka jingkynjut, katno ka jingpang. Ba ka ktien jong U Blei ka ong, ka dohnud ka jong nga ka long kaba thing, ka dohnud ka jong U Trai ka long kaba thing. Dei hangta phin kynmaw ïa kane, ïa kaei kaba U Trai u shah na ka bynta jong nga jong phi, kam dei kaba suk. Ban kylla bthing kata ka dohnud, ka la kylla kum kaba dam bit. Ka la kylla kum kata kein kaba ïong. Ka dohnud jong u kata ka la ïong ngaw na kata ka jingshah ka jong u na ka bynta jong nga jong phi. Ba dei hangta ka ktien ka jong U Blei ka ong, ka la um noh hapdeng ki snier jong nga. Ba kata ka jingïong baroh ka da um noh ha ka snier ka jong U Trai. Shu bud lada kem ïa phi, pynshitom ïa phi, phin sngew kumno? Nga ngeit phin sngewsih. Ka dei hangta u Isaïah 53 ka dkhot ba nyngkong ter ter ka ong, uei uba ngeit ïa ka jingpynbna jong ngi, bad hangno la pynpaw ïa ka sangti U Trai? Naba u la mih noh na khmat jong ngi kum ka jingthung ba dang lung, bad kum u thied ka dewryngkhiang ba um don dur ne ka jingitynnad. Te haba ngi la ïohi ïa u, ym don ka jingbhabriew kaba ngi bha ïa u, ba u la long kein uba la ibeiñ, ba u la kyntait da ki briew, u briew ki jingsngewsih bad uba tip ïa ka khuslai. Bad kum u briew uba la juburieh ïa lade ha khmat, la ibeiñ ïa u. Te ym shym la ñiew ïa u, la ibeiñ ïa U Trai, ym shym la ñiew ïa u. Ba u la long sha kumta u jingthung uba mih. Ba ka ktien jong U Blei ka ong ba U Trai um shym la mih, um shym hap bit ptuk kumta u briew ba la long ha ka jingdap rynïeng, hynrei u wan kum uta u khyllung uba rit. U la long sha kumta u jingthung uba dang lung, kum u thied ka dewryngkhiang, um don dur ne ka jingitynnad. Ki briew kim itynnad ïa u, ki isih ïa u naduh ba u dang rit. Ba dei hangta ki da ïalyngngoh ïa u, bad ynda haba u la san, u la sdang ka jingshakri, lei hangta ka jingshun ïa u kaba la palat. Naduh ba la kha ïa u, la shun da u Herod. La shun, u mut ban pynïap noh syndon ïa u Jisu namar u sheptieng. Namar ba la kha ïa uta u syiem jong ki Jiw. U sheptieng, la isih ïa u naduh dang kha. Ba dei hangta ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi. Lynnong 53 dkhot ba 4 ka ong, shisha u la bah noh ki jingkhuslai jong ngi, bad u la kit noh ki jingsngewsih jong ngi. Pynban la ñiew ïa u ba la pynmong, ba la shoh da U Blei, ba la pynjynjar, hynrei la pynmong ïa une namar ka jingryngkang jong ngi, bad la pynwet ïa u namar ka jingbaleh bymhok jong ngi. Ka jingpynshitom, ka jingsuk jong ngi baroh ka long halor jong u, bad da ka jingïam snam jong u la pynkhiah ïa ngi. Kine ki long kiei kiei kiba U Trai u leh. Te dei hangta ka dohnud jong u ka la ïong, ka dohnud jong u ka la um noh mo ha kita ki snier ki jong u. Ba ka ktien jong U Blei ka ong ba ka bor jong nga ka la rkhiang kum u tyrwiang khiew. Ka mut u la tyrkhong ha wat ha kata ka bor ka jong u. Kum u tyrwiang khiew u la ïong. Bad u thylliej jong nga u la dam bit ïa ki shyieng ngap jong nga. Um don shuh wat tang ka umbiah ruh. Te dei hangta haba U Trai u ong nga sliang, ki pyndih ïa kata kaba jaw ha u. U Trai u sliang. La dam bit kita ki shyieng ngap. La dam bit kein ha ki shyieng ngap. Uta u thylliej u la dam bit ha ki shyieng ngap. Ka mut um lah shuh wat tang ban pynhap ïa u thylliej jong u ruh. U la dam bit ha kita ki shyieng ngap, ong ka ktien ka jong U Blei. Ba me la lam ïa nga sha ka dewmet ka jingïap. La ïalam u sha ka jingïap. Naba ki ksew ki la ker kor sawdong ïa nga. Kane ka kren haba ong ksew kaba mut hi ki dei ki Jentil. Ki Rom ki la ker kut ïa u. Ki la ker kut. Ka jingïaseng ki nongkam sniew ki la ker kut ïa nga. La sum ïa ki kti bad ki sla jat jong nga. La sah ïa ki kti bad ki kjat jong u. Ba nga lah ban ñiew ki shyieng baroh, ki peit bad ki khmih phyllaw ïa nga. Ka doh jong u ka la lait noh na kata ka met ka jong u haduh ba u la ïohi wat la ki jong ki shyieng ki jong u. Namar ha kata ka jingsympat, ha kata ka jingshoh ka jong ki ïa u. Ba ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi. Ki peit bad ki khmih phyllaw ïa nga, ki leit bynta ki jaiñkup jong nga hapdeng jong ki bad ki khalai ki jingphong ka jong nga. Kaba mut ïa U Trai hi la pynlyngkhuid ha ka diengphna. La pynlehraiñ ïa u, ki la law noh wat ïa kata ka jaiñphong ka jong u, wat ïa kata ka jaiñkup ka jong u, wat ïa kata ka jingphong ka jong u, baroh ki la law. Bad ki la thad tyngkreiñ ïa u ha ka diengphna. Ba ka dei kata. Kaei kaba U Trai u leh na ka bynta jong ngi ngim lah ban siew kylliang. U Trai um don ei ruh em ïa kaba un sahram ïa ngi. Dei ma ngi kiba sahram ïa u. Te dei hangta phi wan ha khmat jong U Trai. Ba phi kynmaw ïa kane. Nga ngeit ba phin ym nud shuh wat tang ban pan ei ei na U Trai. Namar kat kane u la ai, kat kane u la shah na bynta jong nga jong phi, kat kane u la leh ban pyllait ïa ngi na ka dujok. Ba u shim ïa ka jaka jong ngi, kaba u hap ban siew ïa kata kaba ngi dei ban siew. Ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap, ngi hap ban siew jingshah da ka jingïap, hynrei U Jisu u siew noh da lade ïa kata kaba ngi dei ban siew, ïa kaba ngim donkam shuh ban siew. Te tang ïa kata kaba u la siew ruh nga sngew ngim pat lah ban leh ei ei. Bad ngim lah hi ruh ban leh ei ei ïa kaei kaba U Trai u la leh ïa ka jingim ka jong ngi. Kaei kaba ngi dei ban leh ka long tang ban shu sngewnguh ïa kaei kaba U Trai u la leh. Ba ngin jaw ki ummat haba ngin kynmaw ïa kaei kaba U Trai u la shah na bynta jong ngi. Ngin kynmaw ïa ka jingïeit ka jong u, katno u la ïeit bad katno ba u la leh na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Te dei hangta phi wan sha U Trai. Nga sngew teng teng kum ki briew ngi wan ban shu dawa beit na U Trai, ai kata, ai kata, mem ïohi ïa ka jingeh jong nga, mem ïohi ïa ka jingïaleh jong nga. Nga kwah ban ong ïa phi, phi shong beit ha ka kjat ka jong U Trai em, kata la biang. Ka jingtngen kan wan, ka jingsuk kan wan. Nai kwah ïa ka jingkyrkhu ka jong u, kwah ïa u. Bunsien ngi kwah tang ïa ka jingkyrkhu, ngim kwah ïa u. Te dei hangta shong ha ki kjat jong u. David u ong, ïa kane kawei nga wad, ïa kane kawei nga kwah, ba kata ka long ba ngan ïoh ban shong ha ka ïing ka jong U Trai junom. Ba ngan ïoh khmih ïa kata ka jingitynnad ka jong u. Bad ba ngan ïoh ban ïakylli ha ka temple ka jong u, ban ïa fellowship bad U Trai, ban ïasyllok bad U Trai, ban don ha kata ka presence ka jong U Blei. U ong, nga kwah tang ïa kane kawei, ngam kwah ksiar, ngam kwah rupa, ngam kwah jingkyrkhu, ngam kwah ïarem. Hynrei tang ban ïoh ban shong bad me ko Trai ha ki kjat ki jong me. Ba ngan ïoh ban ïakren bad me, ba ngan ïoh ban ïasyllok me, ba ngan peit ïa kata ka jingitynnad ka jong me, ïa kata ka jingbhabriew ka jong me. Namar me kham bhabriew ban ïa uta u tiew kulap jong ka Sharon, ïa ki tiew lili jong ka pynthor. Bad uba kham bhabriew ban ïa kita ki 10,000. Nga kwah ban shong tang ban ïasyllok bad me. Te dei hangta phi khie mynstep, shong ha ki kjat jong U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Nga ngeit ba ka presence ka jong U Trai em, ka jingim jong phi, kata ka la biang. Haba phi don ha ka presence jong U Trai, phin ym kynmaw ruh ïa ka jingeh ka jingïaleh. Phin ym kynmaw ruh ïa ka jingduk ka jingkyrduh lada phi don ha ka presence jong U Trai. Kum uto u briew ba don bad kata kaba ïeit ka jong u. Un ym kynmaw ïing kynmaw sem, un ym kynmaw ïa ki kmie ki kpa, un ym kynmaw ïa ki jingeh jingïaleh, un ym kynmaw ruh ïa kita ki briew kin ong ïa u shaphang jong u, ne shaphang jong ka, haba ki ïadon bad uta uba ïeit. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, lada phi don bad uba ïeit, phi klet noh wat ïa ka pyrthei baroh kawei. Ai ba phin don bad U Trai. Ai ba phin don bad U Trai. Ïoh ïa u. Shong ha ka presence jong u. Wat nym kwah ïa ka jingkyrkhu, hynrei kwah ïa u. Im ka jingim kaba sngewnguh ïa kaei ba U Blei u la leh na bynta ka jingim jong phi. Im ka jingim kaba sngewnguh. Nga ngeit ngim lah ban siew kylliang tang ïa kaei ba U Trai u la leh ïa ka jingim jong ngi. Ngim lah hi ruh ban leh ei. Ngin ïa duwai kane ka sngi kaba mynta. Nga sngew ba lada phi ïoh ïa U Trai kane ka sngi, ka jingsuk kum ka wah kan tuid ïa ka jingim ka jong phi. Phi la ïoh shai ïa U Trai em, ka jingim jong phi kam long shuh kumjuh. Lada phi la ïoh shai ïa U Trai, phin ym kwah ei ei shuh ruh ha ka jingim ka jong phi. Ngin ïa duwai kane ka por mynta na bynta jong phi. Trai, ha kane ka por nga sngew don shibun ko Trai ki briew kiba don hapdeng ki jingeh ki jingïaleh jong ka jingim, hapdeng ki jingkyrduh, hapdeng ki jingthngan, hapdeng ko Trai ki jingduk, hapdeng ki jingïaleh ko Trai, bad hapdeng ko Kynrad Trai ki jingïashem kiba pher bapher ka jingim ka jong ki, ka jingsngewsih, ka jingkhuslai Trai, ka jingkthang, ka jingmong ha ka dohnud, A Blei. Namar ba la pynmong ïa ki ko Trai, namar ba la pynjynjar ïa ki, la pynsohsat ïa ki ko Trai, la pynsngewsih ïa ki. Hynrei Trai, naduh kane ka sngi ba nga ngeit ko Trai ba ki ïoh ïa me ko Kynrad Trai, kata baroh kan ym long ei ei ban ïa compare bad ka presence ka jong me ko Trai. Namar haba ki don bad me ko Trai, kita baroh ki jah ki dam ki leit shaei te ngim tip. Tang ba ngi tip tang kane kawei ko Trai, haba ki don ha ka presence ka jong me ko Trai, ka jingsuk kaba palat ka jingshemphang baroh, o shisha ka wan hiar na ka khet ka jong me. Kata ka jingsuk kaba palat ka jingshemphang baroh kan da ri jai jai ïa kata ka dohnud bad ïa ka mynsiem, ïa kata ka jingmut ka jong ki. Haleluya, naduh kane ka sngi. Haleluya Trai, ai ba ka presence ka jong me ko Trai kan long ka bneng ïa kine ki khun ki jong me Trai. Haleluya, nga duwai, nga kyrkhu ïa ki ko Kynrad Trai, haba ki don ha me, ki don ïa ka jingpynsleh Blei ka jong me. Namar ka jingpynsleh la pynjot ïa ka lyngkor jong u bymman baroh, ong ka ktien ka jong me Trai. Nga duwai, nga kyrkhu ïa kine ki khun ki jong me, ai ba kin ïoh ïa me ko Pa. Kin ym sngewkhuslai ïa kaei kaba la jia ka jingim jong ki ne kaei kaban sa jia. Hynrei to ai ba kin sngewnguh ïa kane kawei ba me me don bad ki ko Trai. Haleluya. Nga duwai, nga kyrkhu, A Blei, ïa kine ki khun ki jong me ba kin pdiang ïa me ruh Trai kum u nongpynim, ba kin sngewnguh ïa kaei me la leh. Namar ym don uwei pat uba la leh kumba me me la leh na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Ngi ainguh ïa me ko Pa ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. Bad amen. Kaei ba U Trai u la leh ha ka jingim jong phi, phin ym lah ban siew kylliang. Phin ym lah hi ruh ban leh ei ei. Namar ka jingleh jong u ka khraw haduh katta katta. Kaei kaba phi dei ban leh na bynta U Trai ka long tang kaba phin sngewnguh ïa u, ba phin ïeit namar u la ïeit shuwa ma u ïa phi, ba phin shakri ïa u da ka mynsiem jong ka jingkmen. U Trai un kyrkhu ïa phi. Nga ngeit U Trai un nang ai bor ïa phi. Ïoh ïa une U Jisu, phi la ïoh ïa kaba phi donkam ha ka jingim ka jong phi. Khublei. Khublei shibun, phi lah ban phone ïa kine ki number, phi lah ban wan sha kane ka prayer center jong ka Potternet hangne ha Upper Nongthymmai, Nongkrem. Ngi don ne da u sngi ba ar haduh ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat bad phi. Khublei shibun. Amen.